Ki nongtrei jong ka kompani Topcem Cement, kiba dei tang ki Khasi Pnar, mynta ka 25 tarik u Nailar 2023, ryngkat bad ka KSU Narpuh Circle, ki la leit dawa na ki bor bahalor jong kane ka kompani ban weng kam noh shisyndon ïa ki arngut ki nongtrei jong kane ka kompani, kiba dei ki bar jylla, kiba la hala pynshit ïa ki pulit katba ki dang leh ïa la ka jong ka kamram, da kaba kynshoit ha ka ktien Hindi, da kaba ong bom naphang ïa ki paidbah. Kine ki kynhun ki la ai por 24 kynta ïa ka kompani ban weng kam ïa kine ki briew, bad ka KSU ka la leit ujor ruh da ka FIR sha ki pulit ban kem ïa kine ki briew kiba kren ïa ki kyntien pynshit. Ni ka jingshisha ngi dei kiba trei hangne hapoh company hi. Te ngi ïalum namar ba ka don katu ka video em kaba la viral shaphang utu u nongtrei hapoh kane company hi uba ong maro maro sab ko. Na bynta kata te ngi kum ki nongtrei hapoh company ruh ngi sngew pyrshah ïa kata. Ngi ai ka jingthoh u president ryngkat ka jingsign lang jong baroh khoit ngi ki nongtrei. Ngi ai ka jingthoh u president ba un shim action, ba un suspend ïa kine ki nongtrei arngut, nangta pat de ba kine ki nongtrei arngut ki dei ban apologize ha khmat ka media. Bad ban beh ruh ïa ki. Katno ngut phi don baroh ki nongtrei ne? Ngi don 200, 300 duna. Baroh khoit ki ryntih lang. Hooid, baroh ngi. Teng kumno ka? D. Lyngdoh. Hooid to. Kaba nyngkong ngi nga lei nga na ka liang jong ka seng ngi pynpaw jingsngewkmen ban ïohi ba kine ki paralok parsnam jong ngi kiba trei hapoh kane ka company MCL, ka Meghalaya Cement Limited, kaba don hangne ha Thangskai. Nga ïohi ba ka jingïatylli jong ki ka long ka bor. Ba kumne kein mo ngi dei ban ïatylli kum ki nongtrei para Khasi hangne hapoh jong kane ka Topcem company. Te na kaei ka daw ba kane jong ngi ka seng ngi wan ban kyrsan lang ïa ki, ba ka long kaba dei hok ba ngi na ka seng ngi kyrsan ïa ki. Namar ba ngi ïohi bynnin mo ha kane ka jingpyrshiang paidbah jong kane ka public hearing mo hangne hapoh company. Te ïohi ba don ki arngut lai ngut ki dkhar mo, ki bar jylla kiba trei ha kane ka company, ki pyrta da ki ktien kiba kynshoit mo. Ha ka jingshisha ym dei kein ban kren kumto. Ha? Kum ki nongtrei company kiba la heh kren, kim dei ban pynmih kum ki ktien. Ha? Hangne hapoh ka ri jong ki ban kren kum ki ktien. Maro, maro usko, ha? Maro, maro usko. Khatam karo usko. Kaei ka jingmut kum kata? Hato kam dei ka ktien kynshoit ha baroh kawei ka jaitbynriew? Te kum kane lada jia kane company, mano ban bah khlieh? Te na ka liang jong ngi kein, tang ngi wan ban ai jingkyrmen ïa kine ki nongtrei jong ka, kine ki Khasi jong ngi kiba trei hangne hapoh company. Ba ma ki mynta ngi la sngewthuh ba ki la buh ka kot mo, ki la ban submit ka kot ban weng kam shisyndon ïa kito ki nongpynshit, kito ki nongtrei jong company. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi ong ba hapoh 24 kynta, hapoh 24 kynta lada kane ka company kam weng kam ïa kito kiba kynshoit mynnin, te mut na ka liang jong ngi ngin shen, ka seng ngim man seh ban shim ïa ka kam hangne jong. Kata kein. Kaei ka jingdawa jong phi pat na ki bor district, namar kato ka dei ka ktien kaba kynshoit kumba phi ong ne? Hooid. Phi dawa ne ban kem ne ban, ne phi don ban jingmut ei ban file FIR? Hooid to. Na ka liang jong ngi, ngi ïohi mo, ma na ka liang ki bor pulit ruh, SP u la dep ban file kato ka FIR pyrshah ïa kito ki nongkynshoit mynnin. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi la pynkhreh ïa ka FIR ba ngin file shapoh police station ban, la kumno kumno ban ka police ka dei ban shim action ïa kito kiba kren pynshit mynnin ka sngi.